Sabaton janmit ipi iwe hakan ka janmit ban pedang sumha ipi ki para bengit ki ba page kan ga YouTube channel ke jongi hakan ga balang tingap pedang sumha ipi ki ba don hain asem ki ba page ni YouTube sumha ba fin page ban kersian lan ya ka tin ki jong play ini pula nak ketin ke jong play naga chimpan pau kalau nang ka ba khat sao ka dikhat ka ba rêu bat ka ba nhau bat nga la i ya wei pa tu angel u ba her ka pedeng ka beneng bat ka badon ka gospel bam jukut bat ya tu kana ha kita kiba syong halor ka ta ka khendau bat ha ka kenja benreu bat ha kijat bat ha ki thlej bat ha upat lang khot ban nhau bat u ong da ka tin ba cham to shapting yu play bat do ai ka buram ha u na ba kawan ka por ka jing bisar jong u bat to pin ya mane dan ya uta bala thau ya ka beneng bat ya ka khendau tong nya pendam fli jing duai ko pa jengi ba beneng ha ka ne ga janmit jong ka ne ga sabaton ka bakhut ke jong metrai tudon kat metrai ba sakri jong metrai ban ya sam ya fitin jong tori ba sumar metrai ngi ba kumno sha ngila masutho ba ngila champang ni ke jingim ka ba kenya musim kum ha ki ne kisni ki ba kisni ki ba jenjang ba kum ha ki ne kisni ki ba im jula shu ban sakri ya ka jing sakri ha ki ne ki jing sen metrai tudon kat metrai ba ki para bangi ki jongi ki perlok perjor ki biyo skeu ya kane ka jing sawan kane ka kitin ki jome trai skeu jing dwai skri bab jome amen akane ka por ka don ka jing dwai special na I da fi dong lang te nga khot su bhai I ban sim ya kane ka pa ka jing rai ka mon rai ni por ka de ki ti jong a sim ku trai Jong a sim ko trai bangan ke lan wadai ngalat lot ngalatan ngalas wai limbakan mi baptai lam nyanga sha jin sha la yin tin yang kun samla I balawai special ko blender kat pi pada kene kapor ni IT no hi rembak balang jong ka balang jongi ban ya menyasam ya kene ketin ke jong blay ha kene da kentang to blender kat I blay sabton ji pi we pi baro kibaya page ya kene ka YouTube
bat kum juru ngai khublei sabaton bakar pang yaki parlok ki bahayeng sem ki toki baju page ka nek channel ka jongi tekne por ka subject ya kebangan ya sambat phi hakini ka janmit sabaton ka dei tu shapting ya oblei to ai ka burom hau kata kalong ka subject kabangala sim naka jing penpang khat saw lonong kat khot ka ban reu kat nyo pong kum ne bat ngali i wei pat anger uba her hapneng uba don ka hosper bom jukut ban ya thu khana ya kita kiba halor kata ka khandeu bat ha ka kanjab ban reu bat ka jan ka thali bat upat lang baro bat udah ong dak tien bajam tu shifting yok le beto ai ka brom hawu daba lawan ka por ka jing bisa ju bato phin yamane dem yau ta wala thau ya ka bneng pa ya khandeu bat ka duriau bat ki pokri kata kalong ka khupor ka ba nginya pelne jingmut ha kanika jamet anger ka khupor wange ka bamut unongra khupor lane kinongra khupor kata kalong ka jingmut jung ange bat ka khupor ba pha lane ka kosper ba bom chukut ka dei ka khupor ka ba wan na ublei ba bom chukut ka balai banyat thu khana ne ban ban nai ki briu baro kiba syong haka khandeu kaba sam haka we ka jat ban riu om dei tang hang ne po khasi ane haka we ka jat ban riu dei ban banai ka ne ka khubor ba bom chukut haka we ka jat tin ka jingkren ki ktin ki snong ki thau ki ktin jong ka ne ka parthei dei ban yat ya thu dei ban bana ya ka ne khubor ka jong lei bat kaban reu kajing pertam kalong kabajam balai bakalong kabajam kane ka kubor kala ban kta yano kala ban penum yano kala ban krem yano dei namar kata ka dei ka kubor kabajam kaba uneu anger lene kinora kubor kipen bana kaba nyo to shifting ublei kaba pra to ai burom hau blei kaba khandai nabalawan kapor ka jing bisa jungu kaba spel tu mane dem yu tang bala thau ya ka bneng ba khandeu ya ka duriau bat ki poprium sipau tali kine ki mat rei ya kwa ban sim te kine ki lai tali ki mat ki ba don kam tam ya ka ba uni anger uwan bat bana lane kane ka khubor ka bawan sangi lengba ki nongra khubor ka banungkong to shifting yoblei ai kane ka jingmut to shifting yoblei na ar thumuthi lai ka lanong khot ba khat riu ba khat nyo ka ji kai ki briu ki babit ong hane riu start ong ba ki briu ki babit ki nyo ben ya ka ji kai kajing shifting yo blay yo problem kandai shipau kong biang kajing shifting yo try kalong kajing stang but kajing tip yo uta ubat khut long kajing sempang kata kalong kaba ladangi duna kajing sempang ladangi duna kajing tip Jacob kelenong kabanong kong khat pasang kong uta baduna kajing start tu umpan blay ai kelut hau bat kecil shifting yo blay kalong ru kane bansun ya kecil sniu probab kalanong kebam ha kedukhat bakhat lai kajing shifting yo try kalong bansun ya kabasniu ya kecil sarong bat kecil sengomen bat kecil bat kalimti kabasniu bacaka sentur kabang putlop ngaisi kata kalong kaba mut kajing shifting ublai ni pet na eklet stage kal nong ka bakhat ar
ka dikhot hang tu pinchem Ecclesiastes khat ar ka nong ka dikhot ka ba khat lai kong kum ne ka ne ka long ka jing ka lum ya barok layo sneo septing ya oblei bat suma ri kum jo u namar ka ne ka long ka kam ram obreu ka ta ka long ka jing septing ya oblei ka jing septing ya oblei ka long ban suma ya ka hukum ka jong blei la da pin pe la da pin at tang ne ha ka khot ka ba khat ar pin sem tu bat na lor ka ne putet ka cố khôn trô sa ya ka jing sneng bat thau sibun ki kitam om don ka bakut bat ka bapule sibun ka pen syat ka pen tha ka do ban batai le ne ban kren baro ki baro kamut thang ne ba kalong ka ba sitom hadu kata kata namar kata ka ba ka kelum lang hang ne kalong seping yup lei bat sumar kum jo namar kane kalong ka kamram jongi kum ki breu kata ka jingot ke jing septing ya ublei to ai ka buram hau sam chispa lai phnai ka khat sao hang to la da phin pule na ka sam ka ba chispa lai phandai ka khat sao ko ong kum ne ngan ai ngu yame nama la thau iting bat phlai nga ki kam phla ki ba ki kam phla jome bat kam sim jong ka tip phang ya kata nga ayu yame nama ba me la thau phla bat iting yang urus ta tu ong kum ne kata kalong banyanu jor bat ubriu ubah pedang jong ka jing start ubah dunar em bastan rum rei ubah pedang ha ka jing siampang ka jing start ya ka japing jong ubriu ladap yanu jor bat ka memory ya ka ba ubriu thau ka memory jong ka japing ka jong ubriu ban thau ya kata ka ya utang memory bat ban yat ya utang memory don kam ya ki wa jong ka perthai bat ban penyat itu motor ban penyat memory kat ka jing start la ne kat ka jing sempang ka jong ubriu ka long don kam iki wa jong ka perthai pitip ki wa jong ka perthai ki de ki wa ki pakrau jong ka perthai ban pen pejabat ya motor ubab chat na ta ban trei kam ni memory don kam iki duriau jong ka perthai kat kata ka jing start ka jong blai kat kata ka bau blai la thau yang ula thau phla ba iting yang i kum ki breu Henry ngim nang ban ai ka burom so ngim ai ka burom ka ba dei biang ka tum ka jing kwa ka jong ublai dei namar kata ni anger ban kong upan bana septing ni ublai ban ai ka burom ha u lai yo anis kalanong ka khot ka ba ar ka ong ne ko hep e ngaduai bahagi e barok men khe kran kat kumba ka roi ka musim jong me u yonis u tho ba ha we u bange ha we u kristan bandon ya ka jing ko jing khia kata ka long ka jing kwa ka jong play bandon ya ka mem ka ba kwat ba khia ya ka ba ula thau thla ba iting yangi ku pi preo hau Isaya kalanong ka basan i wailai ka baro ngi juya pule ka ne ka khot na ka tien ba khot ke jong blai kong kum ne kau jar basliam to wan haki bat uta bom dan sbai wan to thep bat bam wan ken to thep kawan bat ka dot klem sbai bat klem dor balai di pelut spai ya ka bom long tu kata kalong ka ba kibriu ha ka perthela da pin pule ha tu ka khot pin teng ha tu ka khot kalan de khot ka balai ko kum ne ngan pute pule te rang ne bat ka jing trai jum phi ya ka bom pen kadang to se skor biang yanga bat bam ya ka ka ba pha tu ka men sim
jonghi kan pensung phayal de ru hakapaklen kata kalong kabau blai ukwa yangi bangin bam ya kijing bam kapakut bangin bam ya kijing bam kipatei kumbau blai lo thau yangi ukwa bangin don ya kamet kapakut bakia upol hakasti jungu sikinong koren kalanong kaba Cipeu nongong koren kalau nong cipeu kat balai kuai. Namar kata lada pi bam ne lada pi di ne lada pi le ru to le pi ya kaban pendon burom ya oblei. Kata kalau kejing kwa kejung oblei. Ban ai ka burom na u. Namar ba ulat hau ya kadur ka jokuhi ulat hau yangi hakadur ka jokuhi. Ban ulat hau iting ban pla yangi. Ulat hau kataga man ke jinglong blay henry ngim nang shu ban ai ke burom hau kataga bangi la ai burom penban ha kataga jing tho ka baong obreu usulong hi bat ni wak wan na ki we pat ki jing thau ki ba jong gane ka thai nai ka ka ba oblay Haba ngim nang ban ai ke burom su ka ka bau blai uperkhat sapang jongi Jeremia ka nong ka bakhat lai ne pule khat ka bakhat sam hadu ka ba khat ngiyo ong ne to sngo phi ba top kan sa score what sngo sarong na ba utrai ulakren to ai burom hu try ublai but jongpi kat ba umpat walam ka jindum bat kat ba kampat kendu ki kejat jongpi hakin dum badum bat haba pi me nanti ya ki jing sai ba ka jing ba on pen kala ka sengiu ka jing yap ya ka bat bakan tenlong ka badum tliu ya ka henry lada pen om sngap ya ka ni ka mensim yo nga kan yam ka bari nama Hane nama kajing sarong jongpi bat ki mat jonga kin yam san bat kin tuoi da kajing jauh mat nama ba la rong la ringra ya kan fu try kene kajing mot la la hika ya kajing kon jing khia bakin bam ya kajing bam ki bakot bakia Henry da kajing sneo sarong ni bam kat ka bamon Henry kejing kedu hang ne haswa ba pinyo ya kejing pang ke beserke haswa pinyo ya ki ba serke jong ne perke wang to ai ke borom wat long pas ngeu sarong shash kor bing biang ya kting jong blai haba pi kmi ya kejing sai kan wan man kejing dum ka sengeu kejing yam balai ki brio ki yo ya kejing pang ki beserke haba ki bam ki jing bam ki bom kuat ki ba ka em lang salang ka kentu ba ngiem dei ban le kum ta o hoi ki ong banadu ki tamen ki la ju hikai ki la ju yalam kum ka jing bam ki bom kuat ki jing bam ki bom ya dei bet kamet Henry ki ong bakim lele hendek ke bana ublai ukhot yang ni ban ai ku rom hu kalom ban kia ni kini ki barok ki pasni ka benta ka babot hang ne ong nabala wan ka jing sha jongu Genesis kalanong pan reu khot pasan hang tu ha ka jing sha ka jong blai ya ka wei ka por ka jong u Noah kai ka bau blai u perkhat phang ka jing sniu jong u breu ki jing perkhat ki jong u breu kalalong bom man hala ka sni ka jing mut perkhat kam wan chu ka bapha namar ka jing perkhat ki jong breu kalalong bom man hala ka sni u blai u ong ngala kalang ka bamot pangawa thau yu breu ulai persa teman ulai bat baru kitim
Bah yakane ka pateng benriu ublai lapen slay da ka Mathios apsan like nyo kumba ka lalong kisni jong unawa kuntan anlong hakasni jingwan ka jong ko breo kani ka jing bisa kawan ru lamba kikitien ki bangi keren ujisu keren How Mathios kalanang makhaar khot like breu like nyo ong henrai nga ong happy bayi kikitien thalai bangro ikiba ki breu kin keren kini aji ken hakasni bisa nakitin jome an panrem ya me bat nakitin jome an panksan ya me kata kalong ka jing bisa lengba kitin ki bangi kren ngidai bat pangkan ko ki lok ki jor ko ki para banget kumna bangi kren ni pensusi brio alane ni kren ni kitin ki bakhor ki kitin ki baka ki breu dan ki parong ki mong dai nama ki le prasa bangim tip chu ya ki ai borom play ki ting borom yo play ba kapor ka jing sha chu rom kalanong ka bakhasa khot bakha na ba kumta te way nangi un a jing ken chpang yalade ha uble ka ko ki para lok parabangin pisngeu ya kini kitien kakten ka basngeu tanat ka bawan na apsol bo hanaki rom kalanong ka bakra ka khot ka banungkong namar kata amdan ka jing penrem ya kita ki bahau Kristisu ki bom ya ka baku ka do atrai ka umensiem kata kalong ka jing bisa hoi ladangi keren semang kacing bisa menadu menobat nangno kelas dang lesi kasdang nadu kato kajingkut jong ka ar hajalai spa sngi jong kajing thu lupa jong Daniel kelnong makat sao khat bapran rai dan por ban ya pule ya kani matotip mentangi im hakapor jong kajing bisa nekamat kaba kampung santam kaba uangin uang berpenpena hap pedeng jung kijat berriu katlet bat upanang barok kalong kani domani dem yo tau wala tau ya ka beneng bat ya kendeo bat ka duriau bat ki pukrium balai boblei u hap ban tangon ne ban keren ya kini kitin kabajam laong hangne hak jing berpau kat sao kalanong kat khat ban riu bat anyo to siap ting yo play bat to ai ka prom hu nabalawan ka por ka jing bisa ju to penyamene dem yo tong bala thau ya ka beneng ya kendeo ya ka duriau bat pukri kawan be ki kli balai ba ublei hatung yim tip ba ublei lo thau ki stan hatung yim tip ba ublei lo thau kini ki baro Henry ka ka ba kawan pat bangin ngimtip ya kani ngimane dem ya ki baro ki bom ya dei but kamon ke jong play ni kan mau ya ka ba ka jia kan du ka jong Yohanes ha ka del nong patumos ya ka ba angel ulawan pan pensai ya ka ji thu pao Yohanes ulah haban dem krup hakis lajat jong angel hanai ka bo angel om hau Yohanes mewat le ya kani mani oblay ngaru ngadai tang ubriu parasakri jong me badan ya kam sim kajing pla yo Jesus Christ jing pau khat khandai chpel ni klem mani yo oblay kat kum kajing penlong ka jong dena mar kata haban keren daga kitien bajang oi kani kawan hangi ban kan mau ya ke jing thau ya ke jing penlong ke jong blai Isaya sau pon reu nginya pule au Isaya sau pon reu khandai chpong to kan mau ya ki ba men barin na men shwa na mar ngang ala long blai bat om don uai pan ngangalolong play
bat om dan ubakatnya kata kalong kaba ban mani yu ta ublei ba om dan da we pat ublei like na ublei wala thau ya ka benang ba de khandeu ki duriau bat pokri kapan kan mau yang ini ya Genesis kalanong kabanukong kadkhot kabanukong hado pasan ngangen kiju ya pule bhan man kadai kat khot kabanukong tam jo ka Bible raya kwa ban pen kan mau ya phi ya utang bala thau ya ka benang ben khandeu ya ka duriau bat pokri ha ka kabanukong ula ublei ula thau ya ka benang ben ya khandeu bat ka patheng kalalong ka baklam dor bat ka basuda bat ka jingdum kalalong halor ka mat ka jing jeleu bat sim ublei la khi halor tu bat ublei la ong tolong ka jing sai bat ka jing sai kalalong bat ublei ba i ya kata ka jing sai bakalong ka baphang bat ublei ula panya klat ya kata ka jing sai na kata ka jing dum ublei la khat ka sni ya kata ka jing sai bat ya kata ka jing dum la khat ka mit bat ka bala janmet kalalong bat ka step kalalong kawai kesni kane kalong kat sni kabanung kong ya kabau kulai lo thau ula thau bat pin ya pule Genesis baru kawai pin sem hakat khat kabalai puwei kong kumne Genesis kalanang panukong khat balai puwei hadin kabau bleng lai ka e baru ko la thau kalalong ru kabab hae de kabla janmet kalalong bat kamen step kalalong hakasni kaba henreu kabamut ublei kajing sedang kaju kalong kajanmet bat hadin kata kasni bro kawe dai namar kata ublei postat kalong na janmet hajanmet kau doi kawe kasni kata kalong kajing kensni kajong ublei hadin kata na Genesis kalanong kapaar katkat banangkong hadu kaba lai kabong kontala pendep yaki beneng bat ka pthei mit khen hun ba baro jong ki te haka ba nyeu kasni ublei lo pendep no yaki kam ki ba wala panlong bat haka ba nyeu kasni la chongsi na ka kam ju baro yak ba wala panlong bat ublei lo khu yaka ba nyeu kasni bat ula kantang ho jaka na bahakani kasni ula chong sni na kam ju baro ya ka ba ublei ula penlong bat la thang hanne la pani ba ublei ula thau haka Genesis kalnong ka banokong baro kijing thau kedhop yo bre henrei haka ba henyau kasni ublei ha ba ula kandep no ai kijing thau ju ikin rusi ula chong sni hakani kasni ka ba henyau Isaya kalanong kabasausan kadekhat kabakhat ka e kaba uni u ren sapang kajing khau de jong plai dapat uni ong utrai bala thau ya kapnem tau long plai ula thau ya khandel bat lapan long ya ka ula thung ya ka cham la thau suda ya ka ula thau ya ka ban chong breu bat nga long utrai de ondon wepan kad khat ka ar ka ong do phai kmat changa patolong bala panim ki bakut jong perkhe baro namang nga long ublei bat ondon wepan kata ka long ka jing pani thu ka jong blei ka jing khat ka jong blei yanga bat yangi we baro ban mani dem tangi uta bala thau ya ka benang thendeu duria bat pukri bat kumno ngila bantep kumno ngila ban sieu thu hangno kat khot Bible ka ba ya thu yangi ya gane ba ublei ba thau ya ka penang ben khendeu du riau ka tu pri la dangin pe ta Exodus kalnong ka ba arpho Exodus kalnong ka ba arpho to hinya pe na ka Bible arpho ka khot ba khran ka wai kong kumne kan mau iksi sabaton bat rakhe khu chaka reus ni men trade men le kam jong me paro henrei ka si ka banyo ka long sabaton yo try play jong me hakane men omle ka ka kam mame lemne kun jong me lemne ka kun jong me lemne unong we lemne ubrau jong me lemne umbrau ka brau jong me lemne
ke jiri jong me dem ne unong we ba ko ka phalo jong me balai bangi dei kan mau ka khat ba khat we ka ba ya stream trick bat ka jing ban pau khat sao ka lanong khat ba nhiều ko napa ha kim riu sni u try lo thao ya ka beneng kin deu ya ka du riau ba ya barok ka badon ha ki ula chong si ru akata ka si ka ba nhiều namar kata u try la kar khu ya si sap ton bat la pen kentan khu ja ka parolok para bangi dei namar kani ka ba blai u wa yang aba je phi bangin ai ka burom hu bat ladang song that hakani ka sngi ka ba kentang ka jong blai ni tep ni ithu ba u blai u song sngi hakani sngi ka ba nhiều ladang song that ka we pat ka sngi ka bom de kat kum kani ka hukum ka jong blai ni benar ni suyo sneo bat ni benar bau blai ulah thang ya kene perthai balai bak kalong hadu kat ni kan ni ko ki parlok ki bayang sem ki parabangit kai kabala pentap matla hadu kat ni kan ni ya kaba kaji kai kalawan Charles Darwin bagani perthai taki millions nem kala chulong hi kane ka perthai lembang taki buk taki phit la panlong ya kane perthai barokawe kane kalong kaji kai jong u wei u bonge yo blai la pen matla ru taki nong yalam niam kinong hi kai ki babakla dena markatla bangin om snyo thu su ya kano ka badhe ke kano ka babakala Ezekiel ar kala nong ini ape ka khot ka arpro arpu pra namar hangne ka khot kala ya thu yangi bab mano bat kuno laburi ya ke jing penlong ka jong play Ezekiel kala nong ka ar ka khot ka arpro kelendo jongka kelele bor ya ka hukum jonga bat kilale bensang ni ki bat hu jonga kim penya phesati ya kepala kentang na ka bom sem la kentang dan ne kim sem la penithu ala kibreu ya ka bom khu na ka bak khu bat kila bori ya ki mat jongki na sapaton jonga bat kilale bensang yang na hapdeng jongki kadkhot ka bat punyo kirang ba jongka hapdeng jongka kilong kung kisuri ki batang de jinglute pan penmi ya kasnam bat pan jot ya ki mensiem bakin yo ya kanong bom hok manu ki ban yo ya kanong bom hok kane kalong kat pa ka khubor ka ba angel ula kren da ka tin ka bajam kumno kalalong ka bajam namar kala ban ktang yano re ayu yo blai ko ki paralo kane ka khubor ka gospel ba bom jukut om dei ba penrem ya no om dei ba nga kedeu ya no handai ka ktin jong play ka khubor lane ka gospel bom jukut banya thu khana haki jan penreu jong kane perthai kata ken kadai kata kamat ka ba anger banong do shifting you play but ai ku brom nabalawan ka por ka jing bisa jo do phinya mane dem tang yu tang pala thao ya ka beneng kin deu ya du dia bat tu riu kani kalong ka khubor ka ba pha ka ban pen ken dit pen riu yang nga ya phi ka ban pen ken dit yo wei riu uba yo sneo ya ka ne khubor ban pen kut ya ka ne khubor na Jeremia ni ya pe ar khandai kalong Jeremia ar khandai kalong kat khat bakhat wei hat khat sang snap ha ko kilok jor ki prawnget ki bapet ya kenika khubor nang ba kenika YouTube channel dabang atip ya kejing mot ki bang perkhat saphang jompi of try kajing mot kajing suken de om ki jong kajing sneu ban ai kajing kermem ya phi hakapor bakut jompi kham tham ki ni kisni ki bakhadu
Ainu yo play ba pitang yo sneo ye kene kubor ka bakhadu ka kubor ka bapha ban ai phi ka jingkramen te pin khot ka ban yang ban pin yo ban le ban wai hanga ngaru an sa skor ye phi lada phi sneo ye kene kubor ka balakta ye phi sha leng ban wai jar jar ho play yo sneo ye phi ko kipara banget kipara lo lada pimpat semlale ya ke ka boleh ukhat ya pi kade kubor ka bakhadu kumba pile yo siu ya ka jingkrem ka jong play no Jeremiah ngam kwa ban phai biang Jeremiah ka nom ka bakhat lai ken khot ka bakhat niu hen rei lada pin om snap ya ka ni ka men siam yo nga kan yang ka bari u Jesus Christ u yasan ta jonga jo phi ko kilo u Jesus Christ yen ha jing khang lada ulu tiet u loi ban ni bat phin wa janga bat phin sem yanga teng kan khat khat la ni Jeremiah kun dai khat la bat phin wa janga bat phin sem yanga ha bat phin wa janga ta ka do bat phin yo sem yanga ong try bat ngan phai no bat ngan pan phai no bat yak jing long rao jong phi bat ngan lum ye phi na ka chat tan reu paro bat na ka chat paro sya ka bangala be no ye phi ong try bat ngan walang ye phi pat sya ka chaka na ka bang ngala pan ring rao ye phi kane ka theu ru ye nila sharing rao ho soitan leng ba ka jing ya lam bakla jong kane perthai ya ka jing ya lam bakla jong ki rustan ba ka jing ya lam bakla jong ki preo ki pe ya le persha play henry kane kalong ka kubor ka bakhadu ya pi ha ka ne por to ai begini kintin kin pen kendu yang apa jangi i wei pui baro to ni ruai au blai pa jungi wap ne ni ayu ye me a try kan rat nam ta kan ni khubor ka bakhadu try kan rat ni long ki breu ki ba ele persya ye me ni le persya namar pangim ai ka borom chame ngim ting su ye me ni le persya a try hakiktin ki bangi kren hakikam ki bangi le ye le persya ru kham tam ye ka bangim chamlam adi ye me hak ta ka ru kon kabede berkamuan kejome atrai map yang ni bat yalam yang ni atrai kena khabtam atrai ye kitu ki bayo sneo ye kene kubor bat ki bayo I ye kene ka kubor atrai kta dom sim ko jome atrai kena yalam ye ki atrai bakin phai na kajimpen khen ni ka hukum ko jome sneo atrai jingwai jikapan chakri batlot tam ujome namara kedeng bakuro tam ujung Jisu menua amen. Yang kedua nak ai kajing sing kejangni dan kebangin yang soalan kedua ke bahasa sebab iwe sebab mai lai sebab ni kendel kepada Jisu long ulok sekoda Jisu long ulok sekoda ban pendam dekat jami ini kekelemat keban ai buram sumi putrai brisbane ibarat kijing husband bat kijing kerku bat kijing ki jami hani batrai ai bat ni iti barat keban isakri bat pendar buram yami ilang kijing kerku atrai ya barat atrai barat panggil bat barat belajar atrai idwai tak ini kedeng Jesus Christ amen.